Ki Paidbah Nongshong Shnong Jong Shnong Ampreng Haribhoi District kila hap ban yateli lang sachisin ban Maramot ya ka Surok kabalas nio palat kabapenya ya ka amdu bikat cha Ampreng ka Surok kabadan kambha hakaput Mikhalia Assam kania ka Surok kabajrong kumba 8 kilometer kalasya ino ben la slembha kabalawan ra ikajing kabakraw ikinong nongwan khamtam ha ka ayom slam kajing sniu Jong kani ka Surok kam shem la panthut tang ya ka let kawan kabaman la kasngi henry kaba la buru ya gijing ki bakraw ya ki khna school ki ba ha panjat lengba ya kalenti ki basniu ban poi shaki school Jongki ki Nongshong Shnong haringkat bat ki nong trei Sorkar ki ba shong basa ha kani ka than ki la ken tu ki bor badekmi khamtam ya unong mi khmat kamawati constituency ban pen kloi ban watlat ban pen yo daki Surok ki bane ha baro ki ayom Mikhalia Civil Defense